megalayapost.news. Hakasgi mapengkun no ia ka fast internong football tournament ia ka bal pelong da ka umsaw nong bri youth club kom library center hakasnong umsaw nong bri ki kongsan harangkat ki rurong ba la pelong ya jing samjar harangkat ki jing duai na ka benta mat ngulem ya ka ying kasem mat khamtam ya dr dedel pang bal khat no ka khat arterik unai lur arjar rusan kanorim ga bal pelong ya ki kongsan hakdek singi ki bakan thup ya pastor bi arwamshong kum kongsan utmen besan os norum kum usembut kongsan ba mission tron rang ba snong ba PS no room lembat kwe kiru rong ba bakin le borom kerpang ya kamen simbal klat no jong doktor di lepang kadai namar kisau sat nun bat ngulung halor ka jingklat no jong doktor di lepang namar udai bala no senyang hapo kate kisnong hagi babun kiliang haba payak te jing lekai final ha kate ka fast interdong football tournament kadong mau siang kse kalong kum kaladu berkata kade den bakalala ban pelim no ya kadong jedu ha ka jing kun balapoi sia ka jing shoot tai berka ka jing kun jong kite ki ar kunun kade ki jing kun balai khan halor ka talu i ba kite ki ar kunun kimsem lala ban ki jar kata kalong ha ka jing kun jong ka kelas tem bat ha ka kelamit ru umjo kum ta ba ka jing kun kal kun no ka jing khan kinong penyai kate ki jing kun kilara no ka jing shoot tai berkar badai ka tai berkar baga dong mau sang kse kala pelim no ya ka dong jadu dasan la sau bat ban long sundan kum kala du ha ka tai ka fast interdong football tournament jong ka sau nong bri youth club kom library center ki bayo rung kam ngam da apply lang ba ga bol ngayo ka kam api ki hadu menta de kermen bong ki baro pindon ka taga thong ba pinom kut tang ka ne om de ta mo fast ilben jong ka mau siang kse ne de dong jadu Bide ben long fast ilben jong sau nong bri jong ka rak nong bri jong ka dong ri boy jong ka state kum ta tet pi ki badang biang ka por ki dang do na ji pule om de ba pin san tanga football rengkat bat ki ji pule ba pin kiu sha prang jak mat ba pila ban ken jo ban ya rengkat bat ki we ki paranong le kai ki ba shabar na ga shnong shabar na ga state jong bi ka jongi dengan kickbox ruyang ba pinang kiu haga sport ba pinang kiu haga pule ga dang le ga jompi hamadang ban kilang net kran ka bol ru ula penulun rengkap bat ka bol ru penulun klan yala de kilang net daga jingko jingsha nomor kata ka long ka baton kam hakmat yang breu na ka breu khamtam kanila breu bukreu umapla kanila ka breu bukon pukya utang te kanila ka tekan mau ya kata jumutoi ka bakyo kum kanila ka kapan ko kate ki chukka nomor kata pelut ya kapor ke jumpi hanne hamadan na kabenta ban kilan me na kabenta ban practice na kabenta ban debit yala de la marwe ne rekat kata kete kabaahan pat ke jimuntoy ke bangiyo na ke jingla kai kade kanam bat kabu baru breu yo be banyo ya ka burung banyo ka kamu kana ganam bat ka burung ka breu yo kamde ka ba wan jar ka kamde ka mana ka baswan ka reke te ka breu le ne ka breu ki hat an tresto te kan sayo ya kanam kanam bat ka burung ka de kawai na ki jingkir ku ki bo blay ula pular bat ai hau way pu way lana kawai pat megalayapost.news.